ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Aibinoris Marwein, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ngi duwai ruh na ka bynta sngikha jong Joaquin Bormi Lawim, ba dap 4 snem. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Elindaris Nongsiej. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong Gilbert Karbani bad Valerie Simli, bad ka jingkyrkhu ba ki la ïoh pdiang na U Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Kong Norinda Mary Thabah bad Kong Irene Jean Marbaniang. 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingman, ka jingïeit khlem jingstad khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïa rwai ïa i kynhun ïa U Trai, na kam ba u nang leh khlem wai. La suda ïa Maria u mudui, sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingman, ka jingïeit khlem jingstad khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka sngi, kam kyrpang ha kane ka sngi burom jong u Joachim bad Anna, ki mei ki pa jong ka Maria Theisotti, i meiieit i paid jong U Jisu. To ngin nang buh ïa ka jingthmu lyngba ka jingïasai lem jong ki bad baroh ka jingangnud jong ngi ka long kaba seisoh. Ngi duwai ruh na ka bynta ki seng riewniam, ki don ki la shim ïa ka jingïasai lem jong kine ki riewkhuid. Bad ka jingpule mynta ka sngi ruh ka kdew ïa ngi halor kane ka sngi burom jong Joachim bad Anna. Ngin nang duwai ba U Jisu un nang ïalam lynti ïa ngi lyngba ka jingïasai lem jong i paid i meiieit jong u. Ha kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh por ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem halor ki pop baroh, lehse ha ka jingim jong ngi ngim ju burom ïa kiba tymmen. Lehse ngim ju burom ïa ki paid i meiieit jong ngi. Bun sien don ki briew kiba leh beiñ haba ki briew ki la sdang ban tymmen. Lehse ki kheiñ sting ïa ki. Lehse ngi da kren pyrshah ïa ki. Ngi la tharai sniew ïa ki. Ko hynmen ko para, to ngin pan map na ka bynta baroh ki pop kaba ngi la leh pyrshah ïa kiba la khamsan ha ka jingim jong ngi. Bun sien don ki ïing ki sem bym burom ïa kiba khamsan. Lehse i paid, i meiieit, ki mei ki pa jong ngi. To ngin pan map halor kita ki pop baroh kiba ngi la leh. Jisu ba ïeit, map ïa ngi na ka bynta baroh ki jingleh klam akor jong ngi. Pyrshah ïa kiba san ha ka jingim jong ngi, ïa ki kmie ki kpa jong ngi, i pa i mei ïeit jong ngi. Ngi la kren da ki ktien ka thylliej, ïa ki ktien ba sniew, bad ngi la mutdur sniew ïa kiwei, ngi la pynsngewsih ïa kiwei, map ïa ngi. Nga pynlam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei shuti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa ki jingthmu jong ngi baroh lyngba ka kmie ki kpa jong ka Maria Theisotti, i mei ïeit i pa ïeit jong U Jisu. Ba baroh ma ngi ngin ïoh jingtngen, ngin nang kynmaw ïa ki ba ïeit ba toi jong ngi, kiba la tymmen, kiba don ha ïing ka sem ki jong ngi. Ai ba ka bor Jisu nang ban hiar halor jong ki baroh na ka jingïeit U Jisu. Ko Trai ko Blei jong ki kpa tymmen jong ngi, me uba la ai ha u Joachim bakhuid bad ka Anna bakhuid ïa ka jingaiei ba na ki yn kha ïa ka kmie jong u khun jong me uba la wan long doh. To ai kum ka jubab ïa ki jingduwai jong ki ba ngin ïoh ïa ka jingpynim kaba me la kular ha u paid jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Sirak. To mynta ngin ïaroh ïa ki briew kiba don nam bad ïa ki kpa tymmen jong ngi ha ki pateng jong ki. Kine ki la long ki briew jong ka jingisynei, kiba ïa ki kam bahok jong ki ym pat shym klet. Ka spah ka phew jong ki kan sah bad ki khun jong ki, bad ka nongpateng jong ki kan hiar sha ki khun ki ksiew jong ki. Ki khun ki ksiew jong ki ki bat triang ïa ka jutang, kumjuh ruh ki khun jong ki namar jong ki. Ka jinghiar pateng jong ki kan neh shi junom, bad ïa ka burom jong ki yn ym pyndam noh. Ïa ki met ïap jong ki la tep ha ka jingsuk, bad ha ka kyrteng jong ki ka im pateng la pateng. Ki jaitbynriew kin pynbna ïa ka jingstad jong ki, bad ka kynhun bah ka pynbna ïa ka jingïaroh ïa ki. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 132, nombar 848. Rwai ki dkhot 11, 13, 14, 17, 18. Ngan pyndam da ka bam ka sah ïa ki baduk batoi. Trai jong u. Na kata da lei lei un ym kylla ha uwei na ki khun jong phi ngan ai. Ka khet sim ka jong phi kum nongkyntiew. Ngan pyndap da ka bam ka sap ïa ki baduk baton. Trai Kynrad u la jied ïa ka Sion. U la kwah ba kan long nongbah jong u. Dei hangne jaka shong jong nga junom, ba ngan shong duh ha ka jong nga kwah. Ngan pyndap da ka bam ka sap ïa ki baduk baton. Ngan pynmih u seilung na ïing Dabid. Ka sharak ngan pynkhreh ïa uba la slem. Ki nongshun ki jong u ngan pynlehraiñ. Lor jong u kan pynlait pansngiat jong nga. Ngan pyndap da ka bam ka sap ïa ki baduk baton. Haleluia. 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 U la khmih lynti ban wan ka jingpynim ïa ki Israel, bad u Mynsiem Bakhuid u la don bad u. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me, Trai. U Jisu u la ong ha ki synran jong u, suk ki khmat jong phi namar ba ki ïohi, bad ki shkor jong phi namar ba ki ïohsngew. Shisha nga ong ha phi, bun ki nongïathuhlypa bad bun ki briew bahok ki la angnud ban ïohi ïa kata kaba phi ïohi, hynrei kim shym ïohi. Bad ban ïohsngew ïa kata kaba phi ïohsngew, hynrei kim shym ïohsngew. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, mynta ka sngi ka Balang ka kynmaw burom ïa ka kmie ki kpa jong ka Maria Theisotti, Joachim bad Anna. Bad haba ngi ong ka kmie ki kpa jong ka Maria Theisotti, kine ki long i meieit i paaieit jong U Jisu. Na kiba ka Maria Theisotti ki la ïoh pdiang ïa ka jinghikai, bad kumjuh ruh ka Maria Theisotti ryngkat bad ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid ka la lah ban im ha ka jingstad namar ka jingïeit bad ka jinghikai kaba ka la ïoh pdiang na ka kmie ki kpa. Bad kumba ngi tip, ki kmie ki kpa ka Maria Theisotti ki long kiba lyngkhi, bad ki la duwai, ki la pynkhreh, bad ha ka jinglong tymmen jong ki, ki la ïoh pdiang ïa ka khun kynthei ka long ka Maria Theisotti. Bad katba ka Maria Theisotti ka dang khynnah, ki kmie ki kpa ki la khlad. Te ki la ïehnoh ïa ka marwei. Hynrei ha kita ki por, ha kita ki khyndiat por, haba ka Maria Theisotti ka la im bad kine ki mei ki pa, ka la ïoh jingïakhai shibun. Haduh ka Maria Theisotti ka la leit sah ha ka temple lyngba ka jingïakhai na ki Rabbi kumba ki niam Jiw ki la kdew. Hynrei ka Maria Theisotti ka la don ka jingïeit kaba kyrpang ha U Blei, kaba ka la ïoh pdiang na ka jinglong babha jong ki mei ki pa. Ngi ïohsngew na ka kitab u Sirak kaba kren shai kdar halor ka jingsahnam bad ka burom, ba don burom kaba ngi ïoh pdiang na ki kpa tymmen jong ngi. Don bun kiei kiei baroh kaba hiar pateng sha ngi. Katba phi shong sngap ïa nga, phim dei marwei phi shong hangne, hynrei ïa ka jingïeit kaba phi la ïoh pdiang, ïa ka jingïeit U Blei phi la ïoh pdiang, ïa ka kor ka burom kaba phi don, ïa ka jingïeit ïa ka ri bad jingïeit ïa ka jaitbynriew baroh ka la hiar pateng na ka jinglong babha jong ki kpa tymmen jong ngi. Don bun kiei kiei baroh kaba la hiar pateng. Ïa ka spah kaba ngi don, ïa ka nam ka burom kaba ngi don, ïa ka kur ka jait jong ngi baroh ka la ïoh ïa ka dur ka dar, namar ngi don ki kpa tymmen kiba la trei shitom ban pynneh ïa ka nam ka burom. Ki la trei shitom bad shuwa ba kin khlad ki la ai pateng ha ngi ïa ka nam ka burom na ka bynta jong ngi, ïa ka spah jong ngi, ïa ka dur ka dar jong ngi. Lehse kaba ngi puson ha la ka jong ka jingim, wat ïa ka dur met jong ngi, ïa ka dur jong ngi baroh kaba ïasyriem bad ki kpa tymmen, lehse kim im shuh hapdeng jong ngi. Lehse ngi pyrshang ban wad, nga don ka dur jong no. Lehse phim ïohi ïa ka dur ka dar ha kmie ki kpa la jong. Lehse phin ïohi bad phin neh ban kynmaw, lehse phi dang kit ïa ka dur ka dar jong i pa ïeit, i mei ïeit ne i pa rat, i mei rat ha ka jingim. Te lehse ngim ïohi ïa ki mynno mynno ruh, namar ki la ïap naduh mynno. Hynrei ryngkat bad ka dur ka dar kaba ngi la ïoh pdiang, ngi la ïoh pdiang ruh ïa ka jinglong khuid, jinglong bha, ïa ka kor ka burom baroh. Ïa ka rukom ba ngi kren, ïa ka rukom ba ngi ïaid, ïa ka rukom ba ngi treikam, ïa ka rukom ba ngi pyrkhat baroh ka don jingïadei bad kiei kiei baroh kaba ngi la ïoh pdiang na ki kpa tymmen jong ngi. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong u Joachim bad Anna, ki mei ki pa jong ka Maria Theisotti, kumjuh ruh i mei ïeit i pa ïeit jong u Jisu, ngi dei ban sngewthuh haba u Jisu u la sdang ban trei ha ka jingim jong u bad ki briew, ïa ka rukom lehse u la kren, ïa ka rukom ba u la pynïadei bad ki apostol bad ki briew, bad ïa ka rukom ba u la isynei lem ïa ki briew baroh, ka la hiar na ki kpa tymmen kiba la long kiba riewblei. Bad katkum ka jinghikai kaba ngi ïoh pdiang, ngi ïohsngew ruh ba Joachim bad Anna ki long kiba riewblei shisha, ki long kiba shakri ha ki temple, ki long kiba ïashisha ïa u Jisu bad ïa U Blei ha ka jingim. Ki long ruh ki la thrang na ka bynta ka jingwan jong u Nongpynim ha ka jingim jong ki paid Israel ha ka pyrthei baroh kawei. Ma ki ruh ki long kiba la duwai na ka bynta Messiah. Man la ki ïing ka sem ju ki shait duwai na ka bynta ka jingwan jong u Messiah, na ka bynta ka jingpynim. Kaba mut kane ki ïing ka sem ka long ki ïing ka sem kaba kyrpang, namar ki don bynta lang ha ka jingim jong u Jisu, ki don bynta lang bad ka jingim jong ngi ruh, namar dei ma ki ba la pynkhreh ïa u khun kynthei jong ka da ka jingduwai ban long ka nongkhap Blei na ka bynta jong ngi. Bad dei na kata ka daw ngi burom ïa u Joachim bad Anna bakhuid, bad ngi duwai lyngba jong ki. Namar u Jisu ruh u don jingïadei bad ki. Lada u Jisu ïeit ïa ki, ngi ruh ngi donkam ban ïeit, ngi ruh ngi donkam ban shaniah tylli tyllan ha ka jingim. Ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi, u Jisu kren bad suk ki khmat ba ïohi, bad suk ki shkor ba ïohsngew. Baroh ki jingmaïa jong ka bneng ka wan sha ngi lyngba ki khmat bad lyngba ki shkor jong ngi. Ngi pule ïa ka ktien U Trai. Haba ngi pule ïa ka ktien U Trai, Ka jingkmen jong U Trai kan rung hapoh jong ngi. Haba ngi ïohsngew ba la pule ïa ka ktien U Trai, ka dang pynkhuid ïa ka jingim jong ngi, ka dang pynkhuid phar ïa ngi da kaba weng lut ïa ka jingsynñiuh na ka jingim jong ngi. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban don ki khmat wad ba wad ïa U Trai. Balei ngi dei ban don ka khmat ba wad ïa U Trai? Namar lyngba kane ka khmat kaba wad ïa U Trai, ka jingmaïa jong ka bneng ka la pyllait ha khmat jong ngi ba ngin dup ïohi. Haba ngi sngap ïa ka sur jong U Blei, ngi dang ïoh jingkmen, namar ka sur jong U Blei, ka ktien U Blei, ka long ka khubor babha na ka bynta jong ngi. Bad haba Joachim bad Anna ki la pynkhreh ïa ka Maria Theisotti ban pdiang ïa kane ka sur babha ha ka jingim jong ka, ki la kmen, ki la kmen namar ki ruh ki la wad ïa kane ka sur, ki ruh ki dang wad ïa U Nongpynim da ki khmat jong ki. Bad ki la kwah ban ïohsngew ïa ka khubor babha lyngba ki shkor jong ngi. Ngi ruh ngi dei ban don ki khmat ki babha. Ngi ruh ngi dei ban don ki shkor ki babha. Ngi ruh ngi dei ban don ka jingangnud ki babha. Mynta ha kane ka juk kaba mynta, ki briew ki pyndonkam ïa ki khmat na ka bynta kiei kiei kiba sniew. Ki khun samla khamtam lei lei ki pyndonkam ïa ki khmat jong ki ban peit ïa kiei kiei kiba kjakhlia. Ki khun samla ha kane ka juk kaba mynta ki pyndonkam ïa ki shkor jong ki ban sngap ïa kiei kiei ba jakhlia. Lehse don bun ki khun jong kane ka juk kaba mynta ki pyntngit ïa ka dohnud ïa ka mynsiem jong ki da kaba wad ïa kiei kiei ba pynsngewbha ïa ki khmat. Don bun ki hynmen ki para, wat ïa kiba la kham san ruh, ki pyndonkam bakla ïa ki khmat jong ki, ki pyndonkam bakla ïa ki shkor jong ki. Namar ba ki pyndonkam bakla ïa ki khmat bad ki shkor jong ki, bun sien ki ngop ruh ha ki kam awria bad ki kam jakhlia. Ïa ki bariewblei ki kylla long ki bariewsniew namar ki khmat jong ki, namar kim nang ban pyndonkam ïa ki khmat. Don ki khynnah ki bariewblei ba pale mynsiem ki kylla long ki khun kiba dakaid namar ki pyndonkam bakla ïa ki khmat jong ki, ki pyndonkam bakla ïa ki shkor jong ki, ki sngap ïa kiei kiei ba jakhlia da ki shkor jong ki. Kane ka long ka juk kaba matam. Ha kane ka juk kaba matam, Joachim bad Anna ki wan ban pynsngew ïa ngi iwei pa iwei. Ngi dei ban don ki khmat kiba wad ïa U Blei. Ngi dei ban don ki shkor kiba kloi ban sngap ïa U Trai. Lyngba kane ka jingpynkyntang ngi kylla long ki khun kiba kynsai tam ha ka jingim jong ngi. Bad ha kajuh ka dur, ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh ruh ïa ka jingkordor ban burom bad ïeit ïa kiba san ha ka jingim jong ngi, ïa kiba tymmen hapdeng jong ngi. Ngi donkam ban pynlut ïa ka por jong ngi ban kyntiew burom ïa kiba tymmen, ïa kiba tlot bor, ïa kiba thiah pang ha ki ïing jong ngi. Bad ha khamtam eh u Papa Bakhuid Pope Francis u la pynbna man u snem ha ka sngi burom jong u Joachim bad Anna, ki long ki sngi burom jong ki elderly. Kane ka long ka sngi burom jong ki pa tymmen kiba thiah pang ha ki, ïa i mei ïeit i pa ïeit. Bad ha kajuh ka por, ha kane ka 28 tarik, sngi U Trai, u Papa Bakhuid u la pynbna ïa ka jingpynjem pura ïa kito ki briew baroh kiba burom ïa ki pa tymmen, kiba leit jngoh ïa ki ïing ki sem jong ki i mei ïeit i pa ïeit, kiba sumar ïa ki, kiba duwai na ka bynta jong ki, kiba ai lehse ko katkum ka jingsngewthuh jong ngi, ai ïa ka present ïa ki, ban don lang bad ki, bam lang bad ki, bad duwai ryngkat bad ki. Baroh ki briew kiba leh kum kine ki kam kin ïoh jingpynjem pura. Kumjuh ruh ïa ki pa tymmen kiba thiah pang ha ki ïing ki sem jong ngi, haba ngi ïarap ïa ki ban wan Mass, haba ngi pynkhreh ïa ki ban pdiang sakramen ha ka 28 tarik, ka long ka sngi ba baroh ma ki ruh kin ïoh jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Ha kajuh ka dur Papa Bakhuid Francis u la ong, baroh kiba shim bynta bad ki jingleh niam ba pynlong ha ka Vatican ha kata ka sngi 28 tarik, kin sa ïoh ruh ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi burom jong u Joachim bad Anna, to ngin rai kut mynta, phi kiba sngap ïa nga, ba phin leit jngoh, lehse phi ki khun ki kti kiba sah jngai na i pa tymmen jong phi, lehse ïa i mei ïeit i pa ïeit, phi kiba don i mei ïeit i pa ïeit, kynmaw ban leit jngoh ïa ki ha kata ka sngi. Shim bynta ha ka Mass, duwai na ka bynta jong ki, lada ki thiah pang ha ki ïing jong ki, leit jngoh. Bam lang bad ki, pynkhreh ïa ka jingkhawai ryngkat bad ki baroh kiba sngap ïa nga. Ai ba kane ka sngi, kata ka sngi 28 tarik, ka long ka sngi kaba kyrkhu tang na ka bynta baroh kiba pynkmen ïa i mei-ieit i pa-ieit kiba thiah pang ha ïing. Leh bha ïa ki, kren bha ïa ki, bad duwai na ka bynta jong ki. Lada ki lah ban ïaid ban wan poi sha ïing mane, ïalam ïa ki, ïaid ryngkat bad ki, kren bha burom ïa ki, bad lyngba kane ka jingleh jong phi, pynshna kyntiew burom ïa ka jingïeit U Blei ha ki, bad phi ruh phin sa ïoh jingkyrkhu. Ai ba U Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha kane ka sngi burom jong u Joachim bad Anna bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, hikai ïa ngi ban long kiba burom ïa kiba khamsan ha ka jingim jong ngi, khamtam ïa ki kmie ki kpa jong ngi, ïa kiba halor jong ngi, khnang ba ngin ïoh jingaiei ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 382. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang, ngi kyrpad ko Trai, ïa ki jingai na ka jingshakri riewblei jong ngi, bad to ai ba yn pynlong ïa ngi kiba bit ban ïoh bynta lem ha kata kajuh ka jingkyrkhu kaba me la kular ha u Abraham bad ha ki khun ki kti jong u. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, U Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar ha ka jingpylla bapylla jong ki riewkhuid jong me, u Joachim bad Anna bakhuid, me ïai pynbiang ïa ka balang jong me da ka jingkhlaiñ bathymmai, bad me tyrwa ha ngi ïa ki dak bathikna jong ka jingïeit jong me. La pynshlur ïa ngi da ka nuksa ba shlur jong ki, bad la shan bor ïa ngi barabor da ka jingïasai shitrhem jong ki. Khnang ba yn pynbuaid ïa ki jingmaïa kaba pynim. Bad kumta ko Kynrad, ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid, ngi ruh ngi ai nguh ai dem ïa me, katba ngi pynbna da ka jingkmen. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad kyrteng ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad kyrteng ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai naduh ka dohnud na ka bynta ka jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid. Ngi duwai na ka bynta ki kpa tymmen jong ngi. Ngi duwai na ka bynta i mei i pa ïeit jong ngi. Ngi aiti ïa ki baroh sha U Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ba ha ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid nang ban hiar, don bun ki mei ïeit, i pa ïeit, ki shim bynta ha kane ka Mass, ngi aiti ïa ki baroh sha U Jisu mynta. Ba lyngba kane ka sngi burom kin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu halor jong ki. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, khamtam me ïa i mei ïeit i pa ïeit, ïa kiba la khamsan ha ki ïing ka sem jong ngi. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa ka ïap jong me ko Trai, bad ngi pynbna ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad khyndai, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Joachim bad Anna bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam. Kam kyrpang ngi duwai na ka bynta kiba tymmen kiba san, i mei i pa ïeit kiba don ha ki ïing ki sem jong ngi, ba kin kmen hapoh ka dohnud ka mynsiem, lyngba ka jingduwai jong ngi, ba ngi rai kut ruh ba ngin leit pynkmen ïa ki ha ka sngi kaba u Papa bakhuid Francis u la buh, 28 tarik sngi U Trai ban sa wan, ban long ka sngi burom jong ki elderly. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih U Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ym long ba shong hok hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah ïa phi. iwei ïa iwei pat. Khamtam eh ha kane ka sngi burom jong u Joachim bad Anna, ngi kynmaw ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, mei ïeit pa ïeit jong ngi, para jong ngi, para jong ngi, ïa baroh ki kpa tymmen jong ngi, ki kmie ki kpa jong ngi, kiba la pynheh pynsan ïa ngi. Ka burom ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh. Khamtam eh baroh ki mei ïeit pa ïeit, ïa ki kmie ki kpa kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid online. Kyrkhu ïa ki baroh ha kane ka por, pynkdang ïa ki, pynshlei ïa ki, pyntip ïa ka met bad mynsiem jong ki, ai bor ïa ki ko Jisu, pynshlei ko Jisu. Pyllait lut ïa ki na ka jingpang, na ka jingshitom jong ki, kyrkhu ko Jisu. Ai bor ïa ki lyngba ka jingïasaid lem jong u Joachim bad Anna bakhuid. Ai baroh kiba la heh la san, kiba tymmen, ki nang ïoh bor ha ka met ka phad jong ki, shimti pura ko Jisu. Leh kham pyrla halor jong ngi, bai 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 mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me ba la mon ba ïa u Khun ba la kha marwei jong me, dei ba yn khan ïa ki briew, khnang ba da ka jingmaïa ba phylla ïa ki briew pat yn kha thymmai na me. Ngi kyrpad ba ha ka jingsbun jong me, men pynlong kiba khuid da u Mynsiem, ka jingtieng khun ïa kito kiba me la bsah da u buh bad me ai ha ki khun jong me. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, don bun na pdeng jong phi ba shim bynta online, kiba tymmen, kiba ïa mei ïa para, ba shim bynta ka Mass bakhuid. Nga ai khublei sngi burom ba suk ïa phi baroh, wat lada ngam ïohi ïa phi. Bad kumjuh ruh nga kynduh ïa phi baroh ba hynrei ka sem ha ka 28 tarik, phin nang rakhe ïa ka sngi burom jong ki baroh ki khun kiba sah jngai na ki ïing. Leit sha ki ïing jong ki, jngoh ïa ki, tied ïa ka present na ka bynta i parad, i meirad, i meieit, i paeit, bad pynlong jingkawai barit kumba phi pynlong jingkawai na ka bynta ki khun kaba ki la dap 1 snem, 2 snem ki sngi kha jong ki. Kynmaw leh burom ïa ki ha kata ka sngi, kito kiba lah ïalam ïa ki sha ïing mane, bad lada phi sah jngai, pynbiang ïa ki da kaba pynbiang ïa ka sakramen baroh kawei, bad baroh ki khun ki kti ki ïa wan lang ha kajuh ka sngi ban don lang bad ki. Kane ka dei ka jingangnud jong u Kpa Bakhuid Pope Francis. Bad haba phi leh kumne, kynmaw phin sa ïoh jingpynjem pura na ka jingpynshitom pura, jingpynshitom shipor, bad u Jisu un sa ai bor ïa phi, ym tang ïa phi, ïa i parad, i meirad, i meieit, ïa kiba tymmen, ïa ki elderly baroh. Jisu un kyrkhu ïa phi ha kane ka jingpynkhreh jong phi, pyntip lem ïa kiwei, namar nga ithuh lypa, 28 tarik ka dei ka sngi kaba u Kpa Bakhuid u buh, ka dei ka sngi u Trai. Kynmaw ban shim bynta Mass bad tyrwa Mass na ka bynta i parad, i meirad bad ki kmie ki kpa jong phi ruh, ïeit ïa ki, duwai kyrpang. Ka Mass ka la wai, khie leit ban pynbna ïa ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 314. spah nga paw ïa ki kam kynrad, suk kita ki maya ban bai sha jingeh. U Trai Kynrad ïa ki un pynthiah. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka hap ha bneng. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka hap ha bneng. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.